halo prolog kan ya kada jangka video. Te matang ye page link bang kan ya video. Te hang nem tang pen EP syapang ka sembor la nega dak. Balai bagini ki don kini ki sembor ki baya srim bat ki play towel ne ki punya sno bat ki play towel. Te kini long kita ki bang syukwa ban pen i kena bangin tu. Ya kan ya ka jing pen kami kini ki sembor kam don ha Bible ne ba kam de ya ki Kristen bangin punya sno ya ki ia ka baki long behind the scene ne shalan that dai ka ne namar bang itib ba kadai ka Babylon namar ba kadai ka kami jong ki nuti but kini ki simbor baro ia ka bang yu i ling bagi dor ling bagi jingle ling bagi ki simbor ia ka bang yu i ka we ngila tip bat ngila ba so thu shai la dang ngai pule kitab jong Daniel mat kitab jong pan pau ka ya kran phang ne ka Babylons dai bun na preng jong pi pemtip ka Babylon ayu kata kani kani kata ka Babylon ya ka ba ka Bible ka kren hang te ha Daniel lani hang te ha kitab jipan Paul nong khat nyo te pin i ya kani ka kini kidak lani ki simbol ya ka ba kani ka Babylon lani kani ka briu ka bala ka lalong kum ka nuti le ka kami jong kiniti kani ka kuren parsi sipang don ka we ka balang ka bahang te ha rom ka Bible ka ong ba dai ka kami jong kinuti ni la ba itu leng ba ki simbor leng ba ki kam ba leng ba ki jing tulpa ba leng ba ki jing le ba leng ba ki jing pen kala ba ki boro ya ka bang ila ban itu le ila ba so tu ni yu ileng ba ki simbor ni ileng ba ki jing tulpa ni ileng leng ba ki jing pen dep ki jing tulpa bari ilung bar kir komle bar komlong te ka ja thek kom ba Bible kong kar kom mani kar kom hikai kar kom kini ki don sibun ki daw ya ka bangi laban kren ladangi pron kam da ka Bible hi namar ba ka Bible ki thu shpang ni ka briu ne ka hima ka basaw ka kren shbang ka hima rom te kini ki ba kane ka le ki yasno kadon ke basha lende tane ke basha ka jing sno jong ki lende ke bat kini ki play thau namar ha ka Bible ha te ha jing pau ko ong ba ka Babylon ka kami jong kinuti bat ka jing mayan kamot ka balong ka jing mayan kamot lane ka mystery kamot kadon ke ba shalandat ya ka ba ngim la bani thu ling ba ki kamat nai nei la langi pule ya ka jing chul pa la langi pe cha ki pala ja ka history ane ki jing le jong ki ka le ka dai thik ko ba ka Bible ka ong te hang ne ngim don kam banda shu anta ne bangin da shu batai klumar kumba ong ki wei ne ong ki bom so thu namar bang ha pe ja ka Bible ya pe ja ka jing stang ya ka jing kut ru la tho hang te ha kitab jong Daniel ka dai hi ju hi ka ma bat kini ki poro ya ka bangi la ban yu i ling bagi tak ling bagi sembor ling bagi ki ka bangi ki penyesno kilong behind the scene na shalenda namar ka ngarau ngim itu ladangi ngi shu petang daki kama hande i ha pet ling ba ki jing tulpang i ha pet ling ba ka Bible da ka bagi pule ya kitab jong Daniel ane kitab jing pau lanengi la ban sing thu shai ha ga jing lam jong sem jong play lani ha ka jing lam jong uplay hi ba namar ka long ka ba e ban so thu ya gini le ban tip ya gini rei la dangi pule la dangi wat la dangi pe e kasuk yang iban so thu kam da e hadu kata nei namar la dangi wat la dangi ngim pe cha dangi sngap ngim pule te nginum poi shina shino la ne nginum tip la no la no ru namar ka dengar ngin kam ban pule kam tam ha ka Bible la dangi pule ngi so thu la dangi batai hang no ushim bat hang no kaja hang no ki jingle nang no kini kimi tin namar ne ka la dangi pule ya ka Bible hi ka batai da ne ka thu shpang kini ki baro namar ne ka dan na pleng jong pi nga try pi kulumar shpang kini ki baro ya ka bang apan i hang ni nei kini ki dei ki jing sha kat kum ka Bible la da pi pule kam dei ka jing kren bisni ya kini ki briu nei ya ka jing isha ting ha ban ya thu ya ka jing shisha namar ka ne ka ngi ha ban so thu ya ka ne ka briu
ka batheu shphang ka balang ka briu ka Bible kren parsi shphang ka balang ka don ka wei ka balang ka ba khot ka balang ka mi ya ka ba ka la tho antai ha kitab ki man pau te yigini ki boro ya kane ka ba ka le kane ka briu ka mut ka jat thik ka ba ka Bible ka ong te shphang gini ki hima ka Bible ka kren te namar kane daw ngi la dingi so thu yigini ki hima te ngi so thu shai hai kani kabreu ka shong bat hai ka don bat ke ga jing le jongka bat kumno lai thulu pa shphang jongka namar kani daw indon kam ban sung thu ka bani kong ya ka jing thulu pa indon kam ban tip hai la tho bat kumno lai ja bat ha kinu gisnya ma ja bat ka beteng ne am ka jing long kani kabreu kani ka hima hadu ka bakot la ding lik pule ka Bible hi ke thu na dong shedong ngim don kam ban da ong ba uni batai start ne kini ki batai start ne kam long kam dai kom ta namar history la ne ha ka Bible la tho bangi don kam ban tip namar ka Bible ong ladangim tip ya ka jing thulu pa te ngi klumar shpang kini ki paro ha ka Bible te ki don bun ki jing thulu pa don ki bala pandep don ki ba un sa pandep kam tam kini ki bala tho kitab jing pau barha kitab jing Daniel ki don ki jing thulu pa ki bala pandaj laha nayon sap lino yaki baru sa pandep yaki suki paski hadin kawai pakawai tingi la ban sang thu kinu kita ki bala pandep kinu kita ki bansa beteng biang hadin te kini kilong kita ki simbol ya ka banga pani hang ne kilong kadai shisha thik kumba ka Bible ka kren mat ke thu shang ka ne ka Babylon ka ba kan jam sim ka Babylon kam dai shu ka Babylon ka barim ne ka beteng biang ka ne ka rom kelalong biang ka Babylon lane ka kemi jong ki nuti balai ki ong ka kemi jong ki nuti namar ba hakala mi ike boro ki jing kai pakla bat ki ike boro ki jing punyasno bat ki balai thau bat ki ike boro ki ba dai shu at kum ka kten jong balai namar ka ne ka Bible ko ong ka dai kemi jong ki nuti Henry la rangi lej punyasno biang bat ka kita ki ba punyasno ki kelalong biang ki khun jong ka nuti Henry ka Bible ko ong hang dai ha kitab jumat pa ko ong tu ya mi no na ka te prolog nga shu pen I tang kini ki dak ne ki simbol te kini ki long kita ki banga nga lap te banga sutu leng ba ka Bible hi kini ki pro ki pa ki don hang ka Bible hi te ngim dan kam man da ong da kumwe da ngin nge ka Bible kumbala tho te prolog kumbangi I ha ki leng ba ki simbol ba leng ba ki dak te ngila ba so thu I kini leng ba da ka bangi lej pule ya ka Bible ne lani la dangi lej wat ya jing mut jong ki ne ya jing ya dai jong ki ne ya jing long jong ki ba la dangi pule hi ya ka Bible ba ki jing tul pa te ngila ban tip pa so thu te nomor bangi hapan bu ki jing kali be hapan tip kini ki ba tho ka Bible la dangim tip te ka jing tho ya ba tho ka Bible te ka long len ai dai nomor ne ka daw ngi hapan so thu bi hapan wat ngi hapan pule ngi hapan pe ngi hapan sangap ngi hapan tip ya ka ba ka Bible ka ong ne ka thu ila ba so thu bat ngim la ba so thu ru nomor ba ha ka Bible la bun la kren da ka parsi la ne ba ki symbol ne lam ne da ki da kan dai la ngi lej pule ya ka Bible ila ba so thu leng ba ka jing pan pau jong play ya gene ki boro te ngi se sham pa sak we par ki video ha ko ka por khoblai shibun kini ki long tang ki jing pan I ya ki dak ba ki symbol shisha ken ha ka jing tul pa jong Daniel pa jing pan pau ka long la tul pa leng ba ka symbol leng ba ka dak ka parsi lem ne ka shin anu sa ka ne ka click siar ngi tip ka dai ka click siar ne ka nong ka dai ka nong ne ka da tha la ne la dangi ong u yak jikor ngi tip dai u yak jikor la dangi ong ka na la ne la dangi ong ka nuti ngi tip ka dai ka nuti la dangi ong ka wan ka Babylon ka priu mra cloud ne ka reng I so thu ya ki parsi ka jing kan parsi ka Bible la ngi lej puli ka Bible ya gini ki poro la ba tho ha ka Bible ka batai hi ka Bible la ngi lej puli pa la dangi snap pa dangi ni wat ban tip bat so thu te ublay on ai ka jing so thu dai namar ka ne daw ngi haban so thu ling ba ka symbol namar hang ne ki don gini ki pa ka Bible ka kren parsi dai la dangi lej puli ya ka Bible ki dei shpang ki jing long jong ki breu pat ka jing le jong ki breu la ne kren shpang ka hima la ne shpang ki sim kum ta ter